Kublai pi baro kini gilongki kubor bam tagasngi. Executive Engineer jangka PHE Mau Kerwat Division ubaki nong besau. Hagaju kapor ubdai Member Secretary District Water Mission Southwest Kasil District. Ringkat uba I Karbudan SDO PHE Mau Kerwat Division ba I Kong Thiang. SDO TC ba Steven wa Alang District Project Manager. JJM Southwest Kasil District haga praturik unok ra Arhajar Arpson. Klahir jurip yakishnong nong sendri Southwest Kasil District. Kumshibenta ban budin yakajing pentri yakaskim JJM hapo kani kishnong. Ha kani kasngi la yadon lang kinong yalam shnong bat kinong ket kam ka VWSC bat ikani kaskim la pentri ling ba ka retrofitting scheme jangka jal jivan mission kabla de pentri na du kasnem Arhajar Arpulai bat hakani kajing jurip lalap babaro kilong yeng ki badan kumbashis pa andru pratali kilayo ika umbam umdi haman laki triu yeng kumjuru ki school ki Aganwadi Center ka sub center bat public toilet. Kadang pun skim bah, malu dorok kan. Na kaliang jonga komu executive engineer jangka PHE Mau Kerwat Division bad hakaju kapor u member secretary jangka district mission water mission jangka Southwest Kasil District idap da kajing dokumen ke bakrau akabang yo ya kapan one point second kasnong ban page ya ka jing trikam jangka dekat skim GGM kaba layo sanction akan neka sinong nong sendiri nadu senam Arhajar Arpel. But habang iyo ban one page one jengok ya kan neka skim JJM ngilayat saudong ya kan neka sinong. But ngilayo ru ya kaban lej ban keli jingtip ya ki longying ki bayo ya kan neka skim JJM. Bat kalong kapa dokumen ba kila ai ya kajing yero sisa ya kan dekat skim GGM namar ba barok kilong ying kipadon hapo jong kan dekat sinong nong suri kila yo ya ka umbam di haman leki tluying kila yo ya ka umbam di ru haki school kipadon hakan dekat sinong bat kunjuru ya ki Aganwadi Center bat ka sub center kapadon hagan ka sinong tenado bangim patyo ya kane ka naka JJM scheme habangi ngihaban ki dang step bernget ban ya be ban letong namar ladangim le kumta ngihaban wan kid biang haying ya ukhiu batli te kalong ka ba bat ka ba jenjar hado kata-kata yangi kasnong ban yo ya ka umbam umdi te ban ya kren halor ka jingle khot lei omlong ban ya kren ban sum arsin lai sin sta yele ngimla ban le kata namar ba wat ya ka umbam umdi ru kalong ka ba jenjar sibun bangin yo ten rei ngidas ngokumen hado kata-kata baleng ba jong kajing one point jong kaneka JJM scheme haka bangi layo ya kaneka umkor te ka wei ka longying kaneka kala one point haki ying kisem ki jongi te kala pensuk hadu kata yangi haka bangim don kamsu bangindang ya be ban ya khidang step prangap ban ya be ban letong Mentang ila yo ya kani ke jing khoi ke jing suba haki ke sem ke jungi lengpa jong kasum kesai pain khana bat ka umbam umdi kumta terter
hagaba ngila sngo ba kala long kaba ai jing phu jing phieng na ka banta ka jongi te kham tam le kaba kham I sitom ka long ba hagaba yede bat ki school ngidon hangni sautali ki school hagaba watang ban siat ya ka mid the mill ru ka isitom ka long in ha ban phatong ya ki khna school hi banirap ya ki nongset ha ka bagi set ha kini ki bede ber ki mid the mill hanre menta naga banta jong ka neru kala long ka jing mantoi ka bkhrau long ba jong ka jing wan jong ka mid jong ka JJM ha ka bangim don kamchu ya ka bangin dang litong la de sha naki pong tong tengi don ru arteli ki akan wadi center ha ka ba kinde ru kila long ka jing mantoi ha ka bang yo ya ka ne ka skim ka jungi kum iwe na kinong tes jong kane ka JJM hapo kane ka sinong ka thaw ka jungi ke ngadas ngo ka jing ai ngu ka baneng kong nga ai kublei ngu na ka banta ka sorkar kamihi ka bala penpoi ya kane ka skim ha kane ka sinong ha kane ka sinong ka thaw ka jungi ha ka bangi layo sibun ki jing mentoi kumbalak daw ha khmat mene tena kalyang jonga kum iwe na ki nong tes ya ka nado bangi layo ya ka training hapo PHE hantai hapo office mau kurwat bat ngilas dang ban tes ya kani ka kabalawan poi ha kani ka sinong ka jongi bat ngilalam ban nado bas dang hi ngila persyang ban tes na uwe benai sa uwe benai man u benai ngisim ya kini ki sampel bangin tes bat ngilap ba kani ka si sa kalong ka babaha empat dan ka uwe ru ka sien ka ba ngilap ba ka seneu Henry baro ki tes ka ba ngiyat na uwe benai sa uwe pat u benai bat ngisim na ka uwe ka dong sa ka uwe ka dong na baro ka dong jong ka sinong ka jongi te ngilap ba ka kalong ka babaha te nakaliang jongi kum ka ka school bar ngayeng hane nakaliang jong no hikai jong kini ki school te ngi penpau ka jing sngokemen sibun na kamta ka jing yo ya kene ka lang ba jong kene ka JJM te kene ka skim kala ai jing mentoi sibun ba ya ki school ki jongi hangne ngi don hangne ki school bun teli te ngila yo jing mentoi sibun ba na kene ka nomor mensua habang iyo ya kene ka ya ka ba ngila yo na do mensua tang ba kampade ka JJM tengi siam jing sibun na kaliang ka school na marba ngi haban le tong na kini ki platform te na kaliang jong ka school ka jongi ngi siam sitom sibun kumno ngin yo ban le tong ya ka ya ka bangin pendon kam ha school kom ha ki pan khana ha ka jing set ka bangin don kam sibun ya ka Terai lang ba jong kene ka JJM menta kene ka kalawan poi be ha phlau te ngi la yo ya ka ban pendon kam te ngi sngo ban pau ka jing ai kublei sibun na kamta ka sorkar bat namta ki officer baro ya ka ba kilala ya ka ban penbiang ya kene ka lang ba jong kene ka skim ka bal ai ka jing kurku ka ba krau namta ka school ka jongi te lang ba ka jing don jong kene ka ngim siam jing syu ha ka bangin pendon kam ya ki pan khana ngim siam jing syu ha ka set ka tiu lang ba jong kene ka mid the mill te kala ai ka jing khoj ka jing suba ya kene ka school ka jongi